Songa ke play pi barok ki bapai ini video menta ban ngi scam bidon plan ke met ke bakwa ke bakya na ka jingle rain mi ka we ke kynthei ban ialap ya ka kerteng Jesus Christ don sibon ki bru hagini si ki ba ki badon plan ke jingle rain na mar ka jing im bujgi ke ba ka belong persya ga mon ga jble na mar ka jing im chi ka la long ka ba auria ka la long ka ba huri hura but ngayu I don sibon ke bru ki badon plan ke jingle rain ki mi ban ialap ya ka gospel ke jong Jesus Christ ki be yeng shi ki yo shi ki dong shi ki lat ki de ki bru ki bla don chi sen ke si ha ka jingle rain but ba kini ki bru ki ialap ya kerteng Jesus Christ na ka e ka daw ko ba kini ki bru ki ialap you Jesus Christ ba singa ba ki mi na ka jingle rain ban ialap ka kerteng jong Jesus Christ don ka daw ko ba khrau ko ba singa let's see don pleng jp ka ni ka por pai ka ni video mata phimnot ban yeng ban kren ya ka kerteng jong Jesus Christ phimnot ban yeng ban kren ban ialap ya ka gospel ka jong Jesus Christ pikwa ai ka do no re phimnot ban yeng ba singa don ka we ki kynthei na ka tin ka jublei yonis ka nong basau kani kynthei ka dei ka nong samaria ong ka tin ka jublei ba kani kynthei ka kala long kynthei ka bapop ka bodon hapdang ka jingle rain na mar ka don sangut ki tnga bat kita ro kim dei ki jongka bat kani kynthei ka don hapdang ka jingle rain kani kynthei ka leitung ha ka por mensngi ha ka por khat ar shibje ha ka ta ka por ar shibje om don shu mono ban leitung dei tang kani ka kynthei bat ngangi shani shangiru ngi long kum tang ngi tong ngi leitung ta por man step pat por janmet dunai ki belai ka por man sngi kani kynthei na mar ba ka don hapdang ka jingle rain ong ka tin jublei ka lei ka por man sngi ka leitung bat ong ka tin ka jublei hak kat ba kadang dang don hata ka jaka ba mo ban leitung ujisu lawan ujisu uwan bani siem bat kani kynthei ong ka tin ka jomlei haba ujisu uwan bani siem bat kani kynthei ki plo bisinga haden ba ujisu la terwai kita gaji je ula ya tho la pin it ho ile de da ka ba Ukraine no uterwai kai kata ga jong jing im bat kani kynthei haden kat to kat ni por kala persyang ban keren kala persyang ban yania mo re hadin kat to kat ni por ba kani kynthei ka sngot hu bat ka tip ba uni udai umesia ong ka ktin ga juble ha ka klimat ka ba kani kynthei ka sngot hu bat ka tip ba uni udai umesia kani kynthei ka don hapdang ka jing lai loi kani kynthei ka don hapdang kata ka jing palat ka bakrau kata ka jing le ran ka lejano kita ka bro ka baka mar ka jim ska ka lejano kani kynthei ka mi nak ta ka jaka ke eno yota u khiu jungka kata ka jaka mo but ong ka tin juble kani kynthei ka le chposhnom ka ialap ikertang Jesus Christ ka mi na ka jing le ran na mar balai bakala isiem baru Jesus Christ kalait ban ialap ka gospel jong Jesus Christ pat sipon kem semi koror ke brona kata ka snong ong ka tin juble kila yo jibnim na bau Jesus Christ kila khodro Jesus Christ bu un samit kata ka sngi ong ka tin juble badu Jesu la sa kata ka sngi bat sipon kem semi koror kila ngai om na mar ba ki yo sngo gan ka there na mar ba kila siem dalde mar khamat yo Jesus Christ ki plog bisinga ka ba yesiem badu Jesus Christ kelong bron kam hadu kata-kata don sibon napdang ki bru hagini si ki bakwa ban ialap ki kerteng Jesus Christ hari namar ba kimpat da siem Jesus Christ kampat don ka klimat ka ba ka don kata encounter ka jing yesiem na kata ka daw kam don kata ka jipalat ka basisha kam don kata ka jing trang ka jing sliang hari kani kan thai namar ba kala siem Jesus Christ kala da siem markmat kala da mat sha Jesus Christ bar kani ka thai ka pelon ka ba ka yo ki jipalat ka bakrau bat ka leit ban ialap ka kerteng Jesus Christ don kam ningai pe begin yo ki jipalat ka basishano Jesus Christ pula bisinga don kami ngai yangai pi begin yesiem baru Jesus Christ ban yesiem mat Jesus Christ kalong bedon kam hadu kata-kata ban yesiem haga bakan jam sim om haga bakan jado ka jing sem ka ban kong gede haga bakan jam sim bar ka jing sem ka ba ar gede haga bakan jado haga met ka ba thamai ka bangin ye kendu Jesus Christ hang te yas hit beneng ong ka tin ka jomblei na kata-kata pula bisinga ba habang apej igani ganthei ngai igani ganthei apeng ka jing le ran ka mi na ka jing le ran namar bakala isiem mat Jesus Christ namar bakal yo ki pelan kami de jing le ran ban ialap ya ka kerteng jong Jesus Christ kumang oi pimentan ro pasang badon sibon ki bru ki badon hapdang ka jing le ran ki badon peng jing syak kren ben
Rehadin bakini gibru kala itho Jesus Christ kala ada Yeshem Jesus Christ kimi ialap iga gospel Jesus Christ ki kimle rancho sayo jahan segi dong kilat ini hakano no chaka hakabalanga bakidon namar bale bakila Yeshem Jesus Christ. Let's see don updeng jupi kani klimat ka bamta pi page kani video pikwa ban yalap iga kertang Jesus Christ pikwa ban perta iga kertang Jesus Christ pikwa ban keren iga ketin ga jumlah re phimla gede-gede gesi belum singa ka bau jisu kwa ban Yeshem bat pi ka bau jisu kwa ban Yeshem haka bakan jam sim bat pi ka belum singa khot karpat Jesus Christ belum singa wan ban Yeshem bat Jesus Christ pinyo ke cepelat pinmi de jinglehrain ban yalap de gospel let si don deng jepi pila le ke pop ke babon ja ke jim ke jepi pila syate syako man ke pop pikwa ban lai pikwa ro ban skriu brain le pimla ke pro singa khot karpa de kerteng Jesus Christ ke gesi wan ban Yeshem bat Jesus Christ ke gesi on tranga kwa ban Yeshem ban mi ka bakan jam sim tranga wan ke jim jinga wan ke jim jinga nga pediang me kum tra kum sem fum nong panem jinga pinyo pro singa kandon ke jikala pinmi de jinglehrain ban yalap de gospel ke Jesus Christ